Are you planning a pregnancy? Then preconception, you should know the 4 important points. Start your folic acid tablets, get vaccinated against rubella, stop your alcohol and smoking habits completely, start a balanced diet at least 1 month before planning a pregnancy, and check your blood sugar level, thyroid status and hemoglobin typing of both husband and wife. Uba Vincent H. Pala habekran kinong patay kubor ulong bagum bakalong mentak election hapokari kilong kibakam khoi nre kejingkwa jong BJP kalong man pendu no ya kisengsan partai gibret baria kibayang bat mi khmat na kabenta ki riulum kijaka khapot bat ki weki mat ulong ba hakapor bulong udukhot jong ne ka komiti kibabon kikwa bagadai banduna kajing penlut bandon kawan election one nation Henry keseng kongres kalapun pau bakam long kebayahap namar bakan yuk roj kahok jangki beliau Henry tang keseng BJP hi kebahun ya kani. Kani kamuf na do mensuat gidon. Henry haba pej ya ka condition support kari India barok gawai ngatrai ka bah. Henry ngasnyo ba lada ka sarkar kale ba ndek kani kala along cibenta kumba yuk roj Nakajong ka hok jong kitu ki state ki ba diu lono ka de kan one election le ni no por te ban ong hi kari India hi kumba long menta baro ki election ki long ki kam long khoj ha kar kom ni le election te ban jingkwa jong ka BJP ka long ban pendo no ai kini ki party barit baria jing sisyan da wan long nadon ka one election one nation kade ha ka jo ka por te ki ki party ting kin do no te jingkwa jong ka BJP Tegari India hai bro gawai namar ki parti berit ki don na ki nong nikmat na ki chong example ki don ki parti namanta ki tribes ki don ki parti ba nikmat namanta ki borders ki don ki parti ba nikmat na kono ban pen I ya ka jing jong ki tu ki area ka don ni ki jing mentoy jong ki parti berit ro la ka jong ki area dari ke BJP ka kwa pan pendono ka wa pelong ngatrai kum ka parti him yang ka kongres kat kum ka jing tu jonga ngim do hundre kani namar kadon ka por bangaru ngade we ni ki member jong kani ka committee hapo bangadon hapo public grievances ba ni nakaliang ki babon hi ki kwa ba kandon ka banduna ka lut ka di bandon ka one election one nation ngadon hapo bandring ni yang ka parti ong kamlong re namar balai kan long no ka ban yoroi ya ka hok jong kitu ki brio te kata naliang jongi ngatrai naliang ka parti ki national spokesperson jongi ngatrai tin sa ai ka statement ndre kumbaga long menchwa ka por baga don ka committee tem don ra ba yahun po ka congress like tang ka BJP barbar ki ong good economy good politics but a bad economy is a bad politics ka jing do kam do jam ka jing bum yo kam do yo ki kena pulih ka ne ka juk ka bamta ka baar ki beruspa ki la ruspa palat ki betuk ki la duk palat tengah try ka we ka ba pen ma ya ke BJP pa penerus ke BJP kimla ban ai ke jing sisar ka babiang ki penmi de kini ki dia na kata ka daw tengah try ka ne ro ka de ka we ni ki banta pni hab per khat ba ki suppose nam ka BJP ka sisar be tik nam ta ka tu kan ni jai pendriu ka tu kan ni businessman la de ha ki no ki banta ka befer try ka ne ro ka we ni hab per khat Ha kabayday bat kajing temu ban penkelai ke kerteng na ke India syaka Bharat UMP syaka Lok Sabha uba Vincent H. Pala ulong. Ba ke BJP kadon ha kabor lada ka kwa ban penkela kala ban penkela kerteng namar ka de ka hok ka jongka ka bala syak pen ko bor Vincent syar ke India. Henry hadu ka no anyaki. Unang ilam ka kongres ulong manadu ka por jong ki pareng amsyam la penkelai ke kerteng jong ke India bat ki pat ba ki don ke jing snow lada penkela no ke kerteng jong ke India. Ulong bakam dan jingmut ban penkela kerteng. Ka Bharat ka tang na kebentaki ka tu kan ki jelah ha karitor bat ka BJP ka kwa ban pelong Bharat bat Hindu lut ya baro bat kala ban mi ka no ka jeki ka bajur ka ba on ampoi perkhat uba Vincent H. Pala ulong bakani ka jingtmu jong ka BJP ka shibenta jong ka but election henry kan bo pat ha ka jingma ya kirat pat ka jing pengkelapi ka kerteng barbor ka kerteng jong kari India ke manado mencuba bat ka por pareng bat ka por timjuk kelar te kibri ki don ni ke sentiment span pekela lada pekela ke kari India ngatrai ki babon ni ke reaction namar ka kerteng hi ka wei ka bala ne ha keleng ka ki kot ki sla ki na dong pan pekela kam dei ka pasuk
ki software ki babon mdei tangkar India borok kawai di pelat ki arspa teligeri apa perti ki tu kum ki India ki kot ki slide ki lalik satu ki teknologi ki bajai ki lalik keleng asal kam don meaning ra ka bharat gari tang menta katto kat ni ki kiri ki bosnio ba ki dei kam tam ki kabel area le ke India hemde tangka ki badon hapo kitu ki banta kadon ke bari sanot kadon bari south kadon west ba kumalong menta ki mut ke Hindi be keleng re lade ha north east lani ha Tamil Nadu Kerala keleng kimlong comfortable ber Hindi re ke BJP ka kwa pelong Hindi lu di barok kala pelong Bharat lu di barok kala pelong Hindu lu di barok kamlong le kene ka we ni ki banta ka move jong ki ban pelong one nation one election one religion ndre ngatrai ka penjing pekela kating ro ka johi ngatrai kani kan don ka jing kala ban rai kono ka jing ki ka bajor ka bangin poi perkhat wana kata nga ong ip na mar borobor ki ba support ki BJP ki digini ki kabel areas kata kamut ki kabel areas kamut ki ong ki UP Bihar bat kini ki areas ki badon influence ka Hindi Tegade sebentar kadai namanta ka buj election hi rehado kan no pai ba un biej namanta ka kerteng un biej namanta ka buj election ngatrai hakani election ke banwan ngadang wan tur keleng ngai kamdei ka basuk ka BJP ban penyej ban pen nek biang ka to ka bot pakila yo na itu ki don ji kata ka dau ki le kini ke Kato iba ka BJP kala na man long pa ni ka jitu ban kelai kerteng ber India sa Bharat kadon ha ka bor laki ko ban kelai ki la ban pengkela kadon ha ka bor namar ba ka hok ka jongki ka mandit ka layo ban sencari dari India kira ban kelala daki kwa andre hadu kan no kan yaki 100% gade ka threat iki minority na mar babale ba pin ki an baki kumagalong man hakane kila persang kila hapo Jammu and Kashmir bale kila kuntu na mar ki minority manta kidang mut ki kwa ban le sah Manipur ka Manipur ka joy ka Manipur ka an ka yada ya ki Chedal tribe ka an ka yada ki rit pai re ki kwa ban le ki kwa ban belut ki tu rit pai ka an ka yada ya ki religious minority ro re ka BJP kamut kane 100% ka de cibenta ka ba openly namanta ka jing panma la ne ban panma ya ka jing ne jong ke minority ha ka rekom bangila ban ne kumbagilong menta Hagabay bagajing temu banwan ra ke Uniform Civil Code uba Vincent H. Pala ulong ba ka BJP kaladap ban penmena hak election manifesto ba hak election ki balalong hak keleng bakan wan ra ya ke UCC nri mentah kidang penkhre ulong ba gajing penkhre bagajing pan ke jing sngo no pat ba ki babon ki ba ai ke jing sngo ki de ki Hindu bat kat kum gajing tip jugu ke BJP kaladap ban penkhre na dong syadong bat kin sara kan san kumbar ki pendo ek artikel lais pa nyopho hajamu bat Kashmir Ulong ba ka BJP ka kwa tang ya ka jeng pensngo hendrai kamnut ban ay ka draft bill jeng ka UCC bad omla bantip kalong kumno hendrai kila pensyong nong rembet ha ka draft ka ba kila le ha ka jela Himachal Pradesh ka Uniform Civil Code ki BJP kila declare hi ha ka manifesto kila declare ha ka election ha ka leng kila declare bakin wanra tementai kidang prepare teh ka jeng prepare jong ki ha ka jeng pan jong ki ka views jong pat ba Bobon ni bereaction kade ni Hindu hi. Imat kata kila ting kila neros mentah kira nemra. Mereka citik jonga ki ready na dong hadong la kira kensan. Kumbeki penduk ya ka artikel 370 apa Jammu and Kashmir bat mentah kin le ya ka one election one nation mentah ki kelai ka kateng kile kat bakimon. Tekanir pimla ban tib kono por kila ban le namar bakila ready na dong hadong. Senang bakin declare.